Kumba la jia hangtei hapoh Ri Lum Garo. Ha Ri Lum Garo ki bun kitei ki, ki bun kiba na Bangladesh kiba wan sah tei hapoh Garo, ki bun ki khar Muslim. Haba ïadei bad ha Ri Lum Garo, kumba jia hatei ha Rajabala, hatei ha bad kiwei kiwei ki jaka jong ka Garo la dap tang ki khar Muslim, ki dkhar suda. Ta ka daw don ki shnong kiba la kam trai da ki khar Muslim shatei shapoh Ri Lum Garo. Bad haba ïadei bad hangno ba hangne ha Ri Lum Khasi pat, la dap tang kum kine suda. Kum kine ki jaitbynriew kitei ki ïing ki dukan bad baroh kitei kiba don hangtei. Dap tang ki Hindu suda. Ta ka daw hapoh Ri Khasi la kam trai da ki khar Hindu. Khamtam hapoh Jaintia Hills, ha East Khasi Hills, la dap tang ki khar Hindu suda. Kan daw kan poi ka por ba hangne hapoh Ri Khasi kin dap kum kitei kiba don te ki dur khnam hangtei hapoh jrong, kata ki khot da ka mandel. Ka long kaba ma hadien habud ha ka pateng kaban wan, da la bun ki Hindu hangne hapoh Shillong kan sa ïa kulmar. Daiñ daiñ kumba jia ha Manipur, kumba jia ha Garo. Namar ynda la bun ki non-tribal kiba dei ki Hindu kan sa wan ka jingkulmar kaba khraw khamtam hangne ha nongbah Shillong ruh. Kumba la jia hatei ha Ri Lum Garo. Ba don ki shnong kiba la kham bun ki non-tribal haba ïadei bad hangne ha Ri Lum Khasi ruh. Khamtam te ha Mawprem, Them Motor, Nongmynsong, bad ha thaiñ Jaintia Hills. Ki don ki shnong kiba la kham bun da ki non-tribal ban ki jaitbynriew Khasi jong ngi. Bad kum i Ichamati bad kiwei kiwei pat la don teng khar Bangladesh suda. Khamtam thaiñ Dawki shatai dap tang khar Bangladesh suda. Bad ha ki thaiñ Langpih pat la dap tang na ki Nepali suda. Ba dei nangtei na Assam kiba la wan tur ban wan sah hapoh jylla Meghalaya. Khamtam kitei ki shnong Langpih. Peit kum kine kein ki bun hangne hapoh Meghalaya ka jong ngi.